Ktah ïa ngi ki nongrep, ka ktah ïa ngi ki nongleit nongwan, ka ktah ïa baroh, ym tang ïa ki nongrep, ym tang ïa kita ki kali kiba kamai kali, ym kiba leh ïa kano kano mynta, ka la ktah lut. Te nga kwah ban pynshai khyndiat shaphang kane ka kam ba phi sngew kumno lada kane ka system ba mynta kane ka 2022 ka sdang ban lockdown biang, ka sdang ban khang biang ïa phi ïa ka leit ka wan, ka trei ka ktah, ka ban ïaleit ba ha ïing ba ha sem, ka ïap ka im, kane katai bad phim sa nym ïoh shuh ban ïakynduh wat ïa ka kmie u kpa lada kan long shi long ha kane ka rukom. Te kaei pat ka jingmut jong ka hangne ka long, kaei ka jingsngewthuh jong phi, hato phi sngewhun ba ngin shu shah ban set off, set long off ba ki ong, shong sah ha ïing, mano ban ai bam ïa phi? Kan sa kut ka por ba phin ong ka skul kan kut. Mano ban leit skul? Baduk ym don mobile ban ïaleh online, online class, online exam. Mano ba don mobile? Ym lah. Te kane ka dei kawei ka jingeh. Plus ka phin leit ïew leit hat, phin leit ki hospital, phin leit kine kitai ban wad ki dawai ki dashin, hynrei ki la proof pat ba phi dei uta. Te kane dei kawei ka jingeh. Ka long nga wanrah ïa phi mynta ka long ka jingeh jong ngi ka long lyngba ka jingpang. Hynrei ngim tip kata ka jingpang ka dei kaei kata ka jingpang. Hynrei ka la shu thoh kyrteng. La wan da u 19, u dei beit u ong pang 19, COVID-19 ki ong. Te da wan sa mynta u 22 u dei uei, u Omicron. Te u Omicron beit kumno? Te ym dei beit shu thaw kyrteng. Baroh ngi don ka flu. Ha ka jingim jong ngi, ka met jong ngi ka don ka flu. Namar ngi don ka por ka aïom, ka dei ka flu. Hynrei lyngba kane ka flu ki lah ban proof ïa phi u positive bad u negative. Namar ba lada ym dei tang na kane ngin ym lah ban ai kyrteng ïa kata ka jingpang khlam. Ka khlam ngi don baroh shi jingim ha ka met u briew. Phi kynmaw ïa ki khunlung, tang shu dap lyer ka chit, ki chit, ki jyrhoh. Ne ne. Ki longkmie ki sngewthuh bha ïa kata. Te kumno pat leit hapoh hospital ki ong dei Omicron. Te nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi ka long, ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane. Lada phi kwah ban long kiba laitluid ha ka ong im jong ngi ka long, phi dei ban pyrkhat bha. Phi dei ban ïatreilang bad kano re kano ka kynja association lane ka seng kaba pynshai ïa phi ka long. Ngim dei ban shu pdiang kulmar ïa kiei kiei baroh. Tangba ngim dei ban pynbor. Ngim dei ban ong ïa ka sorkar ba ka sorkar kan wan ïa ngi ban shu rung bha ïa ki thliew ïing, ban shu test kulmar ïa ki briew, tyndung kulmar ïa ki khmut ki shkor baroh. Kato ka dei ka kam kawei ka long kaba shu leh don. Te ngi kwah ïa ka jingpynshai hangne ka long ba ka sorkar ka dei ban burom ïa u paidbah. Lada kam burom ïa u paidbah, hato ka donkam ne em ïa u paidbah? Ngan kwah ban kren tang hangne khyndiat ka long, ha 2023 hato don khlam ne em, sa ïa jubab phi ma phi u paidbah. Don ne em ka khlam ha u 2023? Ma 23, 24 ka don ka election, ka general election ka ri India baroh kawei. Ha Meghalaya ka don ka general election, kan kut haduh u bnai March. Te don ne em ka khlam ha kata ka por? Bad mynta ka don ka khlam. Te ha ka 23 nga la comment kawei ha kawei ka YouTube, nga ong ha 2023 kaei ka kyrteng jong u khlam, ka khlam. Mynta nga hapoh 22 la ïoh Omicron, 23 pat. To, ka ma sa mih. Hynrei nga kwah ban kyrpad ïa phi ki paidbah, ka shong ka mon jong phi u paidbah. Phi lah ne em ban leh ïa kine ba kin wan na ki bynta sorkar ban shu pynbor, ban shu khang ïa ka leit ka wan, ban shu ïoh ta odd even number. Ki kali, hato ki kali kin shim da ka dur kaba heh, hato phi lah ban siew? Thep tang ar ngut lai ngut la siew da ka 200 ka 300. Te kane ka dei ka jingktah ïa ngi u paidbah. Khamtam ngi ki nongrep. Kat dang rep dang serdep hangne ngi dih siew sha kata kata lei lei te la ïap rta. Te kane ka dei ka jingwan pyrshah ka jong ngi ka long, to ngin ïatreilang ïa kine baroh khnang ba ngin lait na ka dei ka jingleh donbor jong ka sorkar. Ka sorkar mynta ka kwah ïa phi ba phin shong beit ha ïing. Kam kwah ïa phi ba phin shu ïaid pahuh ïaid sahuh. Te haba ngi thngan, haba thngan ka long ngi dei ban wad ïa ka bam. Te wad ïa ka bam ngi la ngi dei ban wad ha surok, ngi dei ban wad sha kper, ngi dei ban wad sha kano kano ki jaka katkum kata kaba ngi don ïa ka jingim ka jong ngi. Don kiba rep dukan. Dei ne. Ta kata ka dei ka jingrep, don kiba rep masi, don kiba rep blang, kiba rep kba, ki rep ruh hadem. Hato ngin khang noh? Te ngi la kwah ban leit ïew leit hat, hato ngin leit ngin shu khang noh? Kane ka dei kawei ka jingeh na bynta ka jong ngi ki paidbah nongrep. Khamtam ïa phi ki nongrep. Dei wat ju kren ïa kiwei kiwei ki briew sorkar. Ki briew sorkar ki biang ka tulop, lada duna khaw ki ïoh. Ki ong wat prah ha ka sorkar ki lah ban ïoh. Dei phi nongrep mano ban ai? Kata shu pang khyndiat ruh la jynjar bha. Tang shu pang ruh la ngat ha kawei ka lain. Kata ka dei kawei ka bieit. Phi kynmaw ne em, phi la ïa peit YouTube ne em shapoh Saiden. Ka briew kaba shu im tang ban sumar masi, hynrei ka ïoh ïa to Omicron. Ka wan nangno to Omicron? Wan na America hana kata ka. Ka wan na US. Kata ka briew. Kine ki arngut kynthei hana ki wan na US. Te ki rangbah shnong ki la ïa thoh, ki la ïa fight ïa ka management ba ki briew jong ka aiñ ki la shu pharep, ki la shu leh jubor ïa kaei ka kyrteng jong ki, ba ki la pynjah burom, ba ki ïoh ïa kata ka jingpang. Katno hato ki bahaïing bahasem ki la sngewsih, ba ka shnong ka thaw ki kyntait noh. Ka jingkyntait ka long dei lyngba ki jingpang. Khamtam ïa kane ki por ka long, ngan ïathuh khana ïa phi kawei ka long. Hato lada ngim ïoh shuh ban leit ban wan, ban trei ban ktah, ban shakri ïa U Blei, te hato ka myntoi aïu ban shna ïa ka ïing mane? Mynta lei man la ki jaka ngi la sdang ban tei ïa kata ka jingtei kiba thymmai katkum ka Baibl la thoh. Ha ki sngi kiba khadduh kan don kita ki jingtei kiba khraw. Ban ka jingwan arsien la ban ong noh ka jingtei ba khraw, hato phi ïoh leit jingïaseng ne em? Lashai phin sa ong noh, ngan ym ai shuh tang bai bud jet, ngan ym myntoi shuh, leit jingïaseng ym ïoh de. To pyrkhat bha ïa kata. Lada ngim ïoh long kiba laitluid ha ka ri bad ha ka democracy policy jong ka sorkar India, ngi hynrei ngi la long kita ki jingsynshar dictator, synshar ïa ka rule kaba ki dei noh da kawei ka jingsynshar. Ka long ka don jingmyntoi shuh ïa kane ka jingim jong ngi ki briew. Ngin sa shu kut la ka kut. Hato kam don jingmyntoi shuh lada ngin rep ruh, myntoi shuh la ngin don kano kano ka bynta ngin don. Ka la shah beit ha ka synshar jong ka synshar donbor. Ka jingpynbor bad ka jingleh bor bad ka jingthombor. Kan sa wan ha kata ka rukom. Ka jingthombor ka dei kaei? Lada phi pyneh ïa kaei kaba ki la leh kin tit, kin shoh kin dat. Phi la ïohi hapoh Matphan, nin Sunday, kaei ki ïa eh te ki pulit. Hynne kim ïoh ïa ka order, kim don ïa ka bor, hynne ki la sngew ba ki don ka bor. Namar ba nga dei u briew jong ka aiñ. Hynrei phi phim don ka bor. Ïa phi tang shu bakla tiak ïa phi sha jail, sha along. Te marwei phin ym lah ban kyrshan. Mano ban ïarap ïa phi? Hynrei to ngin ïatreilang. Lada i shah shoh iwei, shoh lang ïa ngi ruh. Kata ka dei ka jingïatreilang. Te ngin ong lei kata ka jingïatreilang, ngin ong lei kata ka ïa imlang sahlang. Kane ngi dei ban ïasngewthuh ïa ka. Khnang ba ngin ïoh ban long laitluid ha ka ïap ka im, ha ka pang ka shitom ngin long ba laitluid. Ha ka trei ka ktah ngin long kiba laitluid. Hynrei ngi burom ïa ka sorkar ka long katkum ka protocol. To ngin leh ïa kata, hynrei ngim dei ban khang pat ïa ka leit ka wan. Ngim dei ban khang ïa ka skul, ngim dei ban khang ïa ka jingmane, ngim dei ban khang ïa ka ïew ka hat, ïa ka kali, kane katai ban kamai. Hynrei ngin burom tang ïa kaei ka system. Kata nga kwah ban pynshai khmat ïa phi. Te kaba khadduh nga kwah ban pyntip sha phi ka long, ha 14 tarik ka don kawei ka jingïapynbeit na kane ka Evening Women. Yep. Yep. Kane ka AIIMS ba la pynbeit ha ka 14 tarik ban don ka signature na ka bynta kane ka lockdown. Phi kwah ne em ban ïa trei lang bad kane ka Evening Women ban ïa signature lang ha kata ka por ba ngin long kiba laitluid, ngin sign ha kane ka, ngin sign lang baroh ha kane ka dashboard ba ngin long kiba laitluid ha ka jingim jong ngi na ka bynta ka trei ka ktah, ka pule ka puthi, ka shakri Blei bad kiwei wei bynta ki long kiba laitluid. Da lem kumta ka long ngi la shah teh mraw beit ha kino kino ki bor jong ka pyrthei. Te nga kwah ïa phi ki long ki paidbah ban ïa pyrkhat lang ïa kane ka long kumno ba ngin ïoh ïa ka jinglaitluid. Lada ngim ïoh ïa ka jinglaitluid ka mut ngim don, ngim myntoi shuh ban im ha pyrthei. Da im kumno ngin im, tang ban ïaid ruh um long, tang ban leit ha ïing i mei i pa ruh um long, tang ban leh kino kino ki kam ruh um long. La shu peit sniew, ka jingpeit sniew ka kylla hi ka jingpang. Ka jingtharai sniew ka kylla hi ka jingpang. Namar nga ruh nga tharai sniew ba itai i briew i wan hajan nga la sngewthuh lypa ba u don jingpang. Balei nga tip ba u don jingpang? Kane baroh ka dei ban pynkylla ban pynïaid jngai ïa nga ïa phi kiba ha ïing ha sem ba kin ïaid jngai noh ïa ka imlang sahlang. Te ka don jingmut aïu ban seng ïa ka group NRLM? Ka myntoi aïu ban don ka society? Ka myntoi aïu ban don ka ïing mane? Ka myntoi aïu lada ngim ïoh ïa kita ki jinglaitluid haba ngi tang ban ïajan ruh um long shuh? Kaba eh ka long nangne shakhmat ngi don jingpang. Kin sa wan sa kawei pat ka jingpang ka long kin sa trei tang ïa ki khynnah. Kata ka dei kan sa don ka aiñ. Mynta la don jingpang tang ïa ki 14, 15 haduh 18 snem. Mynta ngin leh get ready ki ong ban ai ki injection na mynta ne 15 haduh 18 snem. Namar ba ki dei ka jingpang ka trei ïa kita. Ïa uba 60 snem ym trei shuh. Ym trei shuh uba 60 snem. Te kane ka dei phi dei ban sngewthuh bad dei ban pyrkhat bha. Kan sa wan sa ka por hynrei ka khlam shisien ba ka la rat ka snem 70 hajrong kynmaw 1970. Ka khlam ka rat ym don ba heh ym don ba rit. Kata ka dei ka nga la lap nga ka dei ka first khlam ka dei ka banyngkong ta ba dei ka cholera. Mano ba kynmaw kata cholera? Ka pynher kpoh. Shisien ka la rat ka la rat. Ka shnong Tih Nongbah lei nga kynmaw. Shisien ngi tep briew 11 ngut. Kata dei 1970 bakla. Mai pat kynmaw ban ïa buh ïa kata ka tarik ka snem. Hynrei ka don ka khlam ha kata ka por. Ha kata ka por ka sa don ruh sa kawei ka thma Bangladesh. Ha kata ka por ruh ka don hi ka khlam. Te nga kwah ban pynkut noh ïa kane ka